puron lamkhmat jong ka phlim Rai Eh, ka Meda Basaiawmoit, ka la ong ba ka jingïeit ka kham sngewtynnat lada ïa mon lang shi samla ban ïa kato kaba shu pynbor na ïing. Kane ka la pynpaw haba ïakren halor ka jingpynkhreh ban pynmih noh ïa ka phlim Rai Eh naduh ka 27 tarik mynta u bnai Naiwieng 2023 ha Khasi National Durbar Hall, Mawkhar. Ka la ong ba ha kane ka phlim ki bahaïing hasem ki la shu pynbor ban ïathoh bad u Bah Amesing Kurbah, hynrei u Bah Amesing um mon ta ka daw, u shu shoh bad leh dom riang. Long kylli jingkylli phi kawei. Balei me long? Kylli seh, phi kwah ban kylli ïa. Mut ong la ju don shynrang ba phah kylli samla ïa phi? Hooid, la don tang ba tip la phi ngam itynnad ruh te ïa ki. Phi mut ban ong ma phi phim itynnad ïa ki ne ma ki kim itynnad ïa phi? Dei bym itynnad hi ma nga ïa ki. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, te mynta ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad i Kong Bih. I Kong Bih mynta nalor ba la bha briew phong satellite. Tip mano ba ai buit ïa phi ba phong satellite kumno? La nang hi kumno ban riam. Phi shu shait sngewtynnat phong satellite ne shait sngewtynnat ka riam aïu ba phi shait sngewtynnat? Ai nga sngewtynnat ruh baroh khoit, katba ïahap ïa nga te nga phong beit. Phong beit. Ym don favourite ra. Ka kyrteng Kong Bih ka mih na nongkyndong. Na nongkyndong. La sei ïa phi na nongkyndong ha ei. Na kyrteng kumno? Na nongkyndong nga wan. Na nongkyndong nga wan. Ka mih nangtu ke na CD, na CDs mo. Ïathuh ïa ngi. Balei ka hit kato ka na nongkyndong? Balei ka hit? Kumno phi ak ïa kato? Phi leh kumno? Nga hangtu ha ka series te nga ak kum i nongkyndong mo. Nga wan na nongkyndong te. Ka baroh khoit ka jinglong, ka jingleh, ka jing everything mo. Nga dei, nga leh, nga ak beit kum i nongkyndong, nga portray beit ïa kato ka character nongkyndong. Te nga tharai ki briew ki itynnad tharai ïa nga ba nga ak ha kum kato ka dur. Oh, kumta. Ki itynnad ba phi phuh samrkhie ne ki itynnad ba phi, hano kum ba ki paidbah ki itynnad ba phi ba har kan kiew kan kumto. Ani, ngam tip shuh mo, nga tharai ki itynnad ïa ka rukom ak ka jong nga hi mo. Oh, kumta mo. Ta kumta. Te phi ak bad no hato ka? Na nongkyndong nga wan. Nga ak bad i Kynsai, kumba phi la tip i Rang. Te nga la ak bad i Bah Frankie ruh, iba dei i bah jong nga. Bad i John Rani, kumba phi la tip ba i kyrteng i Kuhduh. Bad bun bha ngi la ïa. Phi ïakynduh bad Bah Kynsai i long kumno? I jemnud ne, jai jai ne, dom riang ne? I Kynsai te, nga tharai i biang hi. Oh, i biang mo. I dom riang ruh kata ka por, i jemnud ruh kata ka por, tang ba i best part kein. Shi pyndom ne me phi ha por ba shooting? Palat hi kein, lait hi ra. Ïa ba, ha por ba phi wan slem tu mano ba leit buh ïa phi? Shi leit buh beit i Bah Kynsai hi, teng teng shi buh i Bah Katrina ruh shi wan, shi leit buh ïa nga. Tang ba most part i dei Kynsai hi kein. Don ka por ba phi ïam ha ka film? Por ba series? Em, nga pat ju ïam. Pat ju ïam mo. Sngewtynnat ïa ka film. Te ki paidbah ki ai comment kumno ïa phi? Ki ong kumno ïa phi ha kaba ka ïaid bha kane ka short film, ne serial jong phi? Ki ong sa nang leh bha shuh shuh mo, namar ba ka ïahap bha ka rukom ak jong phi ruh te sa nang ïa kiew beit ha kane ka kam ak ruh. Phi la ak bad Marangbah. Phi la ak bad Bah Kynsai, bad Bah Amesing mynta sa ha ka film. Kaei ka jingïapher pdeng kine ki lai ngut? Ani ngam lah ban ong jingïapher namar nga tieng ïoh ki ïadom ïa nga te. Ta ka daw ngan ym jied, ngan ym jied ra mano, ino nga best, ino nga best, ngan shu ïeh kumto beit. Kumto beit. Te nga ïoh jingtip ba kan sa, phin sa pyni noh ïa ka film Rai Eh hangne ha Mawkhar. Ïathuh lem ïa ngi lano? Ngin pyni naduh ka 20 tarik une u bnai. Hynñiew? Oh, 27 tarik. 27 tarik jong une u bnai November haduh ka 2 tarik December. Te ka por ka long 11:30, 2 baje, 5 baje bad 7 baje janmiet. 7 baje janmiet. Ngin pyni hangne ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar. Te phin wan hato ka sngi sdang ne phin? Ngan wan. Ngan wan beit naduh 27 tarik haduh ter ter kein haduh 2 tarik sdang. Te bad Bah Amesing pat phi ak kum ei ha kane film Rai Eh? Nga ak kum i lok jong i. Lok jong i mo? I lok ba jemnud ne, lok ba khor, ba dom riang ne? Ba dom riang. Ba dom riang ma? I ak kum i lok i ba dom riang i ba, namar no i ba leh beiñ mo, ïa i. Hooid, da nga. Balei i leh beiñ ïa phi? Namar ba im ïeit kein ïa nga. Oh. I long i shu ïathoh jubor te la sdang hi mo. Kum ka jingïeit shen pynjubor kam da bang mo. Kam da bang. Ani. Ta ka daw kane ka dei ka khubor mo. Ïa ka im sahlang ba. Ai ba ka mon leit mo. Hooid. Long jied beit ïa u briew ba phi ïeit mo. U briew ne ka briew kaba phi ïeit. Ka dei. Ban ïa ba sha. Long pynbor ki kmie kpa mo. Hooid, ki kmie kpa. Te ba khadduh ka long kumno ta ka. Phin kynduh beit ïa Ïalam Mynsing? Em, kynduh shuwa. Ha kaba khadduh jong kane ka film nga kynduh bad i Kynsai. Bad Kynsai. Mut dei ba ïeit ba phi ïahun. Hooid, ngi ïahun te. Shlong tu mo. Kumba phi ïeit hapoh serial. Em, ha serial ngi ïeit re ngi share shrut. Ngi share shrut beit shipang shipang. Ngi ïeit ruh ha kajuh ka por ngi ïa shrut juh ka por te ka long ta. Rai eh. Phi sngewthuh kumno rai eh? Rai eh te ka dei hi ka jingrai khadduh. Kumba ong ha ka ktien phareng last decision. Rai eh. Hooid. Te ta ka daw mo. Te nga i tang Bah Mynsing shah tynrah kali dei ba pyndom dei ba i ba phi Bah Mynsing ne i Bah Mynsing i phi ne. Dei ba i ba nga ïa i Bah Mynsing. Shah tynrah kali. Shah tynrah kali. Jingsngewsih tharai im poi im don shuh mo kata ka jingpyrkhat shah tynrah kali. To ka jingrwai nga sngewthuh mynta. Ba phi ïeit palat ïa nga. Sumbang ka jingrwai mo. Sumbang kan ha. To kata ka jingrwai long phi rwai ma phi Bah Mynsing ne rwai ma phi Bah Kynsai? I rwai i Kynsai ïa nga. Oh, rwai Kynsai. Rwai ma phi Bah Mynsing. Rwai Kynsai ïa nga kan. Long hato ka por long i rwai balei phi i no i. Namar ba ngi la kynduh noh kan. Na ngi la kynduh noh ha kaba khadduh pat nga kynduh noh bad Kynsai te. Kata to jingrwai ka dei ba khadduh mo. Hooid, kaba khadduh. To ngi sngewtynnat ba kata ka film jong phi kan sa ïaid ïew hangne ha Khasi National Dorbar Hall. Te teng ka film Rai eh phi dang don film thymmai ne? Nga dang don hi tharai. Dang don. Film ngam pat tip kyrteng te ba nga tharai nga dang don hi. To. Phi dang bteng ïa ne ka film ne kumno? Hooid, nga dang bteng. To, ba kane ka news ba ngi ai phi. Kine ki producer ko mih film thymmai. Kine dei lypa actress. Mo phi ruh sa khot ïa nga. Wat ju khuslai. Ngin sa khot. Phi ruh phi dei producer. Thikna bai, wat ju khuslai, wat ju khuslai. Nga don ne kam. To, khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Ngin sa ïakynduh ha ka 27 tarik. 27 tarik ngin sa ïakynduh hangne ha. Naduh 17 shiteng mo.